Shubor nakaslem jong udongsan Hima. President Kahinyotap Integrated Territorial Organization ubak Donbok Dkhar. Long ba kajing takti pulit shenrangi ki long kemi da ka sempat ha kajing kolmar ka belajar Tang sky ha ka public hearing bala penong da ka Meghalaya State Pollution Control Board ka long ka ege bamla ban pediang bat kamdon ka hok ban takti ki long kemi ne Kynthei wat la da dom kat nu ru ka seng halor ka tu ka jingja kan sabut dien bat kan sapak da ka jing tho ka Human Rights Commission bakan ne ya ka badon kam. Katu kalau long ka total violation on human rights. Nomor ba what dikupulit Kynthei ban ya kun kunto kim yo bor. Tenre ka jingle bat ki politin rang manakan ni to kamut ka pendi ba tamu Khawpud lan ni utau rang Kynthei bo Shoh i Kynthei. Andre banong rusin rang hi te ngam tharai ra bo hapan perkat la dagi dom kat ba dom ru kide ban control hi. Tengi na kalian ka seng ni sunu ha bat ya katu ngin sabut dian bat ngin satho hi syaka Human Rights Commission bagi deban leh yang kam